Hakasi kebakadu jong kejengbu ke election commission bantep kerteng nak banta bania airang hakene ke election MLA arajar arpulai sa laingut ki kertong na jirang konstituensi kilawan bantep kerteng yelade nak banta ban airang hakene ke election jit nong mi khamat paiba sing darbar thawan jong kejela kini ki kertong ki kentum yoba libare ubani khun kumu kertong shimet uba keseng BJP kala kentaj banaya ketiken ka ria sangma na parti BJP bat ka sere mina di marak na Republican Party of India. Lapa kedau kulum hangne bagi neki laingut ki kertong na ketika konstituensi kidon hala ke jong nong rem kabala penlong iki baniang ha kenek election MLA. Uba li bare kum kertong shimen ulong bagi nong rem ke bau yang kelong halor ke jingyada ya ki beriu ki kaput bat kum juru baniada ya ke jing syak klun ki jaka jong ke jela syak ke jela asam bat kum juru banirap kerpang na ke bentagi nong rem. Ulong ru bahadin ke jing kentat jong keseng BJP ban ai ke tiket na ke benta bani khun na ketika parti ulong banamar ke jing don jong ino kersan ki babun bat kwa ban ino ya ketika ino kersan kumta kala penlong yu ba untur syakmat na ke benta bani le ya kenek election nang ta ka ria sangma ke beri ke kertong na keseng BJP kelong ba terang banuan ra ya ke roy ke par bat haba kali halor ke jing syak keno ba ke na ke jela asam kelong ba don nikikot ki selai ki babiang ban pensisya ba ke na ke jela Meghalaya berkeditang ke jing keno bat kalong ru bagari tang ke jengno obak lem nong rem ka sere mina di marak kala yang hak nong rem ban penio ayo put usam obat kena jong jela bat sibut ba ki kampen roy hakane ka than ke bakat hi barok kawai ke dang don kam kalong ke ke ba lengo ha lor ba mila de tres tom barok sikap tu la kumba arsnem tam di ka jing penduk tiket jong ke parti BJP yang ya kata fin hap kali let's say naki ba penyat ya ke parti kin kham ai kata ka jing jubab ke bakham syai de wat la kata ka jing penduk tiket jong ke parti yang kalong ru siliang ka jing kerku ba ya ka tiket barok sikap tu ngaap na kaliang ke parti ngala tre hiru ya kata ke tiket tang ba ngayok penban ke tiket napok jirang de ki paj ba kinong kersan ki bahing basam jong ilok ki la ya teli lang sisur sidor ban ai ka jing kersan ba ngadei ban yakhun baik na kasnong jirang namar ba ngila ya kapto bat ngila yu iru ya kita ki jing duna ki ba pher keleng ki snong ka thau jong ka jirang te ngakermen ba da ka jing kersan jong ki ngin poi sa ka thong ka banjok lada ngi phaidin sya ki e ki ba ngala yu i bat sakhi da ki khmat lo jong kalong ba ka jirang constituency khamtam ba ka de ka border constituency bat ka Assam ngidei ban yo i kita kinong mi khmat ki ba khamshai le se ban protect ya kata ka put usam ka jong ka jela ka jongi ka Meghalaya artat de simultaneously ngidei ban pentre shitom ya ki scheme ki bala manghin ka central government bat ka state lingba ka MLA scheme ba nginyo ya kata ka surak mo ka man ka constituency ka ba longkong san yeno ka constituency ru ka de ka surak ba ulong ubot lom jong borok ka snong ka tha te kata de ka wai ka surak ka ba ar ka long ka jing puli jing puthi jong ki khana school ki baret khnang bangin nang ban cultivate ya ka education policy ka ba khamba hapo ka jirang ba upskilling of various students ki ba don interest let's say ha ka woodwork ka carpentry mechanics the kaba lie and the most important kadeka yaki nongrap ba ki central scheme kum ka PM Kisan Nidhi kabala wan napo central government ya ka tu ka scheme ki de ben penya chai benyo jing mentoi kita ki nongrap ki prepare hapo jirang constituency ngan su kedau hang ni i nuksai ibaret ba hapo Dubai pin lap uwei u orange kum bangi tip ni but Mandarin ma haktin pareng original name ulong ba u orange ubami lani u so nyam tra ubami napo jirang kide hapo Dubai Mall Lulu Mall kadur kadon kawe ka media outlet balai shondor ya kato ba utau so ude so ubami napo jirang Henry ya utau so ka jing mentoy kamyo poi sapo jirang ya kinong rap ya utau so wat yung nyang rendiaru na pipai sakata kine baro kide kimat ki bangabo hakmat tam ban penpau no ya ka snong jirang ya ka jing tres tom jong kita kinong rap hapo ka constituency barok kawai ka jing tu tiket kalong kum ni
kublai shibun yang kata jing keliru ka long ru kalat yang aban pensyai ba ha ka por bang apoi yok ka jing tip ba ka tiket kal ka klempoi shanga wat la ni la tre shitom la arsnem kum bang batai mentan ni la pendaplut ya ki kendon jong ka parti kum bakala ha nadu usnam arajar khat khandai ngi sedang ban pre po jirang lingba ka parti ti kajian okum no ba ha ka por bang yok kata ka jing tip ba ka tiket kampoi shanga Henry dang mi syu kata ka support na po ka snong jirang kindang ai mensim syu yang i bangin tre kham bah syu bangin wanra ya kata ka thong ban job tinga ngait skam ba mentang asngu lat loj bah ban tre kum utaw kurtong simet bangan yo ban wanra da ka pura pat ka paka ya kata ka roy kapar hapo ka konstituensi jirang long pilara benra lang junga hadu mentak namba fintep ki long intact ngila debat ya kawe ka executive committee meeting ru dang kini gisngi arsngi lai sngi shwa ka border area ru but support snong jirang ru te ki supporter ki I full support yang so kumba syukran no da ketin parang kendiat the base the vote bank base is still very much intact if anything it's growing because of the acceptance of the independent status of the candidate and people do have some sort of kidon hi ka khandiat kata ka jingtho against the BJP party lingba ki babun ki jingle jongka shakawai kawai pat ka ki snong mo hapo ka ri ka jongi te lingba kata ka jing sung lat yo jongki ta ki nong kersan ki pathamai manta ki balawan ban penpau ya ka jing support jongki yang nga kermen ba sisa hi hakani kapor ngi la ban poi sakata ka thong ban job. Yes, of course. Why? Because from BJP party we want development in Meghalaya. So whatever Modi has given to the public, the schemes, we are make sure that public will get it. So what is the main agenda that you want to bring a change in Jirang constituency? Definitely development. okay, and then now right now today only that Lee Bare has just filed his nomination as independent candidate. He was supposed to get a ticket from BJP, and then he also said that This right now, sorry. It is alleged by the leaders of the BJP, ex-leader BJP from. अरे भाई मेरे पास सारा डॉक्यूमेंट्स है, I can show you all, ठीक है ना? तो इस चीज़ को मुद्दा मत उठाइए. Protect the border issue. I have been fighting for that regarding the MOU, and I want to fight for the border area people, and I want to settle it in a nice way. And those who are not willing to give to the Assam, I want to stand with them. how confident you are to win. People will vote me because if they know my value, because I'm fighting for the people, I'm fighting for the society, so I confident, and people will vote me and people will support me. Think maybe UDP or I think so, or maybe NPP, because they are very rich. I'm the forest candidate among the contestant, but I hope this time people will vote for the value, not for the money. Since you are the woman who are I will still stand for that. I will still stand, and it should be it should be revoked, or government should go according to public's will. They should not force. Will of the public should be listened by the government.